Jongi te hakarap kadang kabanang kong hi kadai shwai ka yakinong tray. Namal dangimla la de nakabor la jong kamud ka banong tray ka he nakata kadaw ngi don bah ka jingjenjar bangin siu ya banong tray. Syapang kani ka PM Kisan kadai ka skim jong ka sorkat deng ka ba ai jing arab yangi kinong rap en riu hajar sisnam ha kilai benta. Haka bangiyo jing tem na ki blog but of his jong ka agriculture ngala apply kani PM Kisan na do usnam al hajar khat khandai ngala yo jing arab laisin al hajar kamut riu hajar sisnam isa banglayo lang kani ka PM Kisan kalau long ka bayarap sisya na kabenta jongi iwe ke bayo ya kani ka jing arab namal ha kapur ka bangim don ke pisa ban siu ya kibay nong tray ngila yo ban yaram ban ngila bu ru khendiat ban thiet ki sembajur ban thiet sebok dawai ha ka bangan yo ban kin show kum ha ka bangan siu ya ka by school ban ya ki jing dan kam hayin san